Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakasi Students Union Laban Circle kalakhat ikajingelang ya barok ki pratli ki Dorbar ha kasantarik unailur arhaja apusan balapan long ha Karbi House Laban. Kani kajingelang laya shimbenta de kirang ba Shnong ki secretary Shnong bat ki executive member jong ki Shnong per jong ki Dorbar Shnong madan bat riat Laban. Dorbar Shnong Laban, Dorbar Shnong Lausotun, Dorbar Shnong Upper Lumpering, Dorbar Shnong Lower Lumpering, Dorbar Shnong Kor, Dorbar Shnong Kinjat Football, but Dorbar Shnong Lom Shatsngi, Ladan Ringkat Ru de Kitanat Pulet, Jong Kalaban Police Station, but Rilbong Beat House. Halor kita kimat bala kedaw haneng, labun ki jingyamir jingmut, bat khaddo khadwai na kalyang jong baro ki badon ha ka jingyalang, kilapoi sha kini kirai, ba om sha shu ya kinu ki brio ki bamdei na po ubri Hynniewtrep ban yo Iingwai hapo kini ki pratli ki Dorbar Shnong klem da yo jingbet na ka Shnong. Kani kan kentup ru ya ki batrei bat ki basyong basa hapo ki guest house bat ki dukan ba per bat kumju ru ya ki nong bela barjela ki bawan bantrei bat sa ha ki jakatrei ka jongki ki trayeng ki trai dukan ki trai guest house ki kontraktor ki deban boot rinti ya ki adong Shnong halor kani ka benta bat lada don kinu ki trayeng ki bapen kenya kani on pen shitom ki katkum karai jong ka Dorbar bat lada don kam ka Shnong kala ru ban pentep sha ka seng ni ka tanat pulet ban le ya ka badan kam Nakalyang kaseng klakan turu baki Shnong ki dewan pentip ya kani syakipat ba aling baki kor jing sawa ki Dorbar Shnong ki don la ka jong karu kompentrai kam ne ka mechanism ban penrung kerteng ya ki nong Shnong Henry don kampat ya kinu ki kot jing penshisha hadien bala penshisha ki kot kisla ka jongki khnang ban la ban pen pher hapareng ki nong Shnong ki bapura bad ki bashuan buhai Shnong bian bad hap ban kiar na ka jing ai kot penshisha ki brio ki bamdon ya ka epek na ka jela Megalia ki bor panyat Shnong lada lap ya kinu ki basa bian hapo ka Shnong kinshim ya ka sin jam ban penmi ya kum kini ki brio bat lada don kam ka Shnong kala ru ban pentep sya ka seng ne kitanat pulet ban le ya ka badan kam